जब कोई मुश्किल पड़ जाए तुम देना Neu kena badang hidang san baru baladan arpos nam karta baru basyang basa apak senang Mawreng ke kerteng jong ke dayu defensan karsano ke senang jong ke day Mawreng ke badan marjan bakalat Mawreng ke day ke senang ha ke ya ka nong stein bypass lane ke surak bypass ke bala sna thamai ke lalat napok senang lat Mawreng sha nong stein bat to menta neu kena badang hidang san udan nya ke men sim ke jing trang bon kiew sha jrong ngan kiew shalor halor ka jingdan jong ya kita kisap jong ba kisap jong ka long ba udan ni kisap ban roi ban shat ban le beatbox ndrai une khna ka jing sadin jong ka emlang salang jongi jing ban jong ka jing duna ban se wa ban wat lenti ban pen i sha ki pai ba udan ni kata talent ne kata kasap ba kon tahu ne khna ulah request hanga makan pelaj ka video jong hapo kan ka channel khnang ba ki pai ba baro kinya tip kini thu yu bat kin ai men si u bat kum juru neu khna on kiu saprak bat nakaliang chu neu khna uang ba sobha like bat share ka video chung u kham tam ka video nang bagi pai bak nya tip halor ba neu khna udan ni ki sap ki ba pher to men tangnya pai bina ikini ki talent ki ba neu khna udan जब कोई बात बिगड़ जाए जब कोई मुश्किल पड़ जाए तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा